baroh sesian ki bapet yakane ka program jong ka Good News TV bat ni priang so bhai phi sesian baroh shakane ka program ka jingi menta ka sngi bat ni ai khublei Kyrpang ye phi ha ka kyrteng ka thiang tam ka U Trai jingi U Jisu Khrist ti ka program ka ba ngin walam shi phi menta ka sngi ka long bangin se yo sngo ya ka Jinghikai Halor ka Jingkyntiewkurim ba Burom na Reverend Dr. Pohshna bar kumjo rong in so yo sngo ya ka special number Naki, the Grateful Sisters. The ekane ka Pohshna bangin pe no ekane ka program nga jupen sngo ya phi Halor ka program jong ka tayo ka banwan. Ngin so yo ya ka short skit na ka jingieit samla balang Presbyterian maumlo. Ti hado bangin ya shambiang U Blei un kirku ya phi baroh. Linti ekjat hangni asla birthday Tangbun belin baki Jinghikai Mingam hang klem jing salya habangi tep du jok long shisha Jingblin bas neo ki pen saja da jing tem ngiyan ni duruma kudo nun ma sakanupa yang yaki umat hangi hasni birthday kimau cinta babun ruko ya jinglong jingiem kipen sep sakat nupat instin hat mir jingieit tuk mi chu Jisu dan dong jingma umat kijau kitut milabat sngi kitut lehkmen ya jing sep sngi Shi jam ngi jam ni kelyap sngi bani yakin du ya jing thok tin Blei ding sha jingiem bajwat ngi dang nyai ki jing thar jing mong ki nang jeli sakanupan Pimpiang yaki umat hamni hasni birthday kimau cinta babun ruko ya jinglong jingiem kipen sep sakat nupat instin hat mir jingieit tuk mi chu Jisu dan dong jingma tiba mong ketiba jam Halor ding pnak isha klem jing snorem Snam kacau da jing den sur ban pen khut bat sat no ya kiba kudo nun ma sakanupan pimpiang yaki umat hangi hasni birthday kimau cinta babun ruko ya jing
chu Jisu dang dong jingma commit chu Jisu dang dong jingma ngai khublei yai kong Janet El Maulong iba penia yakane ka program hakane ka por yakinong isimenta baroh hakane ka program tinga pynpaw ka jing sngu bat ka jing sneu Burom bat ka jing ai khublei ya ka good news committee jong ka jing seng samla sinot sngi bat Kyrpang ru ya I pastor bidan siem bapila khot sneu bha yanga banyadon benta lem bat phi hakane ka program khamtam ban yashim benta hakaban ai Jinghikai na ka ktien ka jong Blei ti hakane ka tiyo haka khatsau tarik jong neu bnai ka day ka hap ka sngi valentine day ka baki samla bat ki bala Jingkyntiewkurim ru ki rakhe ya ka jingieit ka jongki ya ka jingieit ka jongki hapdeng jongki te kumta ngan kren hakane ka por Phang ka subject Phang ka Jingkyntiewkurim badon Burom kumbala kwa yanga ban kren Phang kani ka Phang ka Jingkyntiewkurim badon Burom ka mat ka banengkong kalong ka plan U Blei na ka benta ka Jingkyntiewkurim ka plan U Blei na ka benta ka Jingkyntiewkurim udai U Blei uba Jingkyntiewkurim ya U Adam bat ke im haka kper Eden namar baya ka Jingkyntiewkurim la sedang da U Blei kumta ka Jingkyntiewkurim kalong ka ba khoj ka ba kentang ka ba don Burom bat ka ba bha U Blei la thau ya ke baroh ki badon habneng sejrong bat hakane ka khendeu setbian bat U Blei la thau ru ya kimrat ya ki simbeneng ya ki dokha ya ki kenja bapar sijur khadu U Blei la thau ya briu Genesis arlenong ka dekot ka ba nyo habau Blei pe ya Adam ya briu ubau la thau nang kong u isne yu namarba umyo ulong marway bat umyo perlok ban ya kren ban ya khana ban lehkmen ya sneu baha kumbalong lem ki wei pat ki jingthau Blei ki badon sijur kumtau Blei uong haga Genesis arlenong ga khot khat pra uong ombit yau briu bo unsa marway leni haga Bible pareng ki ong ka ong it is not good for a man to be alone kumta U Blei la rai bat uong ngan thau ya u kanong sumar lem ka babiang haba ong kanong sumar kamut ba ka kenthe kanlong tang ka syakri lene kamrau ka ban troilut ya baroh ki kam ki ban penbiang yau sunrang bat kamut ru ba ka kenthe kalong tangkum ka tiar hakabau sunrang ula ban le kat bamon kumbang yo I hakine ki sngi kadon ka jing ibeng ka jing nyobeng bat ka jing thombor ya ka long ren yeng jong ki kenthe khna namar kim nyo kordor ya ki haba ong ka nong sumar ka mut ba ka kenthe ka long ka parlok ka ba jantam bat usunrang ka nong yerap lem yo kaban pendap ya kata ka baduna ha usunrang bat kaban ya don benta lem bat u ha ka jingim bat ha ka kam hakikam jong u bat kaban don ka jingkit kli lang bat u ha ka yeng ka sem haswa ba U Blei un thau ya ka kenthe ka Bible ka yathu yangi Genesis ar phuwei U Blei la pengat ya ka jingsam thia ha ka bajur ha U Adam bat U Adam ru ula yo thia U Blei pengat ka jingsam thia ha U Adam khnang bo un shim na U Adam ule ka operation ban thau ya ka kenthe habau Blei pensam thia ya U Adam ru ula yo thia bat yo sneu shu
ya kabapang habau blei ushim na u. Kawai pat kadau ki para samla ki paralok. Kabau blei upensam thia yau Adam kalong. Namarba u blei kuwa ba u Adam ya don benta hakabatau ya kekenthei. Namarba lada u Adam ya don benta lang hakabatau ya kekenthei. Lek siun ai jingmut yau blei ban thau ya u kebriu kat kabakwa mu. Bad ula ban simno ke Burom saladihi. Dan rei ke ketinu blei kitab Isaya safuar kadekot ke bepra ke yatu u blei unom ai ke Burom jong u hau weipat kata hau no leni hakino kino kibriu namaria ke Burom blei ubat haladihi. Hadin bau Adam mulayotia u blei usdang ban sumar ban lek ke operation badula simno kawai na kising krung jong u. Badula setpat da kado. U blei udei u original surgeon. Badu ani theologies. U blei ula thau ya kekenthei na kasing krung u Adam. Genesis arlenong kadekot ke baar peuar. Kasing krung kadon hapdeng jong kemet. Bat hajan kadonut. Kabapeni ba kinya rengkat ha ke Burom. Ba usunrang un ya kekenthei. Bad ba undon barbor hajan jongka. Bad kadonut ru kadon hapo kikti jong usunrang. Kabapeni ba usunrang un yada ya kekenthei kabatlot bor. Kadon ka jingieit nat. Bad ka jingieit bahasamla iwe pan. Namar baka don ka jingya so ha ka ingkrung kaba u blei ula sim na usunrang ban thau ya ka kenthei. Lada u blei u thau ya ka kenthei. Kyrpang na ka daumet kumbau thau yau Adam. Le se ngala banong kanom don ka jingya itnat bat ka jingya ibaha samla. Nang ta hadin bau blei ula dep thau ya ka kenthei. Ka Bible ka ong Genesis puar ulawalam ya ka hau Adam. Kani kadai ke jingya kendu ke baneng kong hapdeng usamla bat ke samla. U blei walam ya kani ke kenthei ke bakot kyrteng ke im. Hau Adam ban penitu ya ka. Ban penyatho Jingkyntiewkurim ya ki. Bat ban ieit ya ka hau Adam bakan long ke tengah jong u. Kabaar pat kamat kalong ban poi sya ka Jingkyntiewkurim badon Burom. Kata kadai ka jingkwa u blei ya pi ki samla Kyrpang. Kenang ba pynpaw sya ka Jingkyntiewkurim badon Burom. Kaba pidei ban le kalong. Kaba nengkong. Dei ban wat ya ka mon ka jong blei. Dei ban wat ya ka mon ka jong blei. Onda kala dei ka por ya pi ban Jingkyntiewkurim ki prasamla. Pihaban sim ya karai kaba ya no ban Jingkyntiewkurim. Bat karai kaba pinsim ha ka jingim ya no ban Jingkyntiewkurim. Kalong kaba don kam Kumta pidei ban duai jur. Shwa ba pinsim ya karai ya no ban Jingkyntiewkurim. Ba u blei un ya lam ya pi ba pin ya kendu ya isamla iba u blei mon ya pi ban Jingkyntiewkurim. Isamla ibadei ising krung jong pi. Bat haba pi jit ye samla ban Jingkyntiewkurim. Kat kum ka mon ka jong blei. Ka long yeng jong pi kan long ka basuk ka lehkmen bat ka bnai. Ki babun ki samla ngala banong ki bemwat ya ka mon ka jong blei. Yano ban Jingkyntiewkurim. Namar ba ki kerki bat ki thiang yo du. Henry pinom du ki prasamla. Namar ba u blei ula bu yai wei samla. Nakabenta jong pi bapin Jingkyntiewkurim. Kum kanuksa habau blei upen yo briu yau Adam. Syam la thau si peungut ki kenthei. Ban ong yo Adam jit kawai na kita. Henry u blei thau tang kawai ke kenthei. Ke im. The best u ai yau Adam. Tia kumta ngan ai jingmut ya pi ka baneng kong kalong
ka bapidei ban le kalong bapidei ban jit shwa ya isamla iba pi itnat bat iba pi mon ban shong kurim tang ba pi kishenrang wat pat kerki ban terwa seduai shwa ban tip la kadai nem ka mon U Blei jong pi ba pin shong kurim yai tai samla iba pila imon iba pikwa ban shong kurim ban nakaliang jong pi ki kanthei ru la da don ki samla shenrang ki ba terwa ya pi ban shong kurim seom bahawat pat kerki ban ong ha oi le ne em henrei ong ap de ban ong ya kita yaita ki samla ban ap namara da pi ong ha oi yo kam dei ka mon U Blei ka like no le ne le da pi ong em ru yo ka dei ka mon U Blei ka like no bat rei pi ong up bat ai por yanga bat hakata ka por ka ba pi shim ya ka por ban ai ka jubab pi rung ha ka kamra jing duai bat pi duai ha U Blei ban tip la ka dei nem ka mon jong u ya pi ban shong kurim yaw tau samla ba la terwa ya pi ka ba arpat ka ba pila ban le ka long ban duai yaw Blei ba un pha briu ya pi ban shong kurim tang ba haba pi pan na U Blei ki prasamla saduai Kyrpang thik specific kat ka ba pi kwa ban don how ta usam hai tai samla iba pi kwa ban shong kurim bat anda pila dep duai kumno pintip ba kadai ka mon U Blei ya pi ban shong kurim la ne ba kam dei ka mon U Blei ya pi ban shong kurim ya isamla iba pi kwa ban shong kurim U Blei un peni ya pi ya kadak signal bat kata kadak signal kadai ka light rong sound lene ka red light lene ka light rong jerngam green light hadin ba pila dep duai ban pentikna na U Blei hato kadai nem ka mon jong u ya pi ban shong kurim ya itai samla iba pila jit iba pila mon anda pila ong amen lada hakado jong pi lada pimdon ka jingsuk ka jingkmen bat kadon ka jingwit ha ka mensim kata ka mot ka peni ba kadon ka red light ka light rong sound ka ba peni ba U Blei ummon ya pi ban shong kurim ya ita isamla bat kumta pimde ban yait persha haba pisnyau thu ba kamde ka mon U Blei ya pi namar lada pi yait persha wat haba pileu snyau thu ba kadon ka red light lene ka light rong sao ka ba U Blei ummon ya pi ban shong kurim ya ita isamla ka la ban jia ka accident ha ka long yeng ka long sem ka jong pi nang tapat anda pila dep duai ban pentikna lai tai samlai de nem ka mon U Blei pi ban shong kurim lada kadon ka jing suk ka jing bomwit ha ka mensim jong pi kata ka dei ka dak jong ka light rong jerngam lene green light ka ba peni ba U Blei umon ya pi ban shong kurim ya ita isamla iba pila jit iba pikwa ban shong kurim bat handa pila snyau thu ba kala dei ka mon U Blei ya pi ban shong kurim ya ita isamla iba pila jit pila mon ka ba don kampat ya pi kalong ya thu no hau kpa ka kemi ka ba arhang ne kalong de ban yo ka jingmanjur ukpa bat ka kemi hadin ba pila de wat ya ka mon U Blei bat pila shai ba ka dei ka mon U Blei ya pi ban shong kurim ya isamlai ba pila jit ka dei pat ya pi ban ya thu hai kemi ikpa jong pi khnang ban yo ka jingmanjur bat bakin kerkhu ya pi ka dei ba phin ya thu ya ukpa bat ka kemi jong pi namar ba kilap namar ba ki don ka hok ban tip shwa maki haswa ba ki brio ki banabar kintip bat ka wairu ki kmi ki kpa jong pi ki don hok ban tip shwa namar ban kilat penhe pensan ya pi kila trai shitom ban pendap penbiang ya baroh ki jing don kam jong pi ha ka jingim bat kila hikai ya pi tikumta khnang bakin ai ka jing monjur ya pi ha ka ne ka benta
hakaban yade bat ka Jingkyntiewkurim jong pi bat bakin kerku ya pi ladau khpa bat ka kemi jong pi kim monjur bat ki ong em wat haba pila snyau thu nalade bakade ka manu blei ya pi ban Jingkyntiewkurim ya ita isamla kaba pidei ban le kalong pidei ban kongo ya ki kemi ki kpa ban yai sha bat yai dua ya ki ba U Blei un pensyai hakiru bat seo bahaya thu ya ki de ka basai ba pila snyau thu bakala dei ka manu blei ya pi ban Jingkyntiewkurim ya ita isamla bat lada U Blei pensyai ya pi bakadei ka mon jong u ya pi ban Jingkyntiewkurim ya inoi samla ladai mei pa jong pi ro ki duai jur U Blei un pensyai hakiru namar ka mon U Blei ka ya hap lang ladau pensyai ya pi un pensyai ki kemi kpa ban makiru kin ya monjur lang kadai ba pin ko ngo ya ki kemi ki kpa namar baga kten U Blei probab iwei pra arpulai arpuar Ephesus nriwei Kolosai lai arpeu kahikai yangi bangidei ban ko ngo ya ki kemi ki kpa jongi ka jingiai sha bat ka jing ko ngo kanwan ra ya uso ubabang namar ba U Blei un kren haki hakapor ka babiang batkin samonjur ki prasamla mdei ban khuslai mdei ban kerki bat pidei ban seo tho ba U Blei umju pen snem palat lane umju pen kloi palat hanrei un ai ya pi hakapor ka jong uhi kan mau ki prasamla usoitan ukwa ya pi ban yele persya ya ki kemi ki kpa jong pi badun ong pek kat ketu ke jing bahabriu ya syakmat klem ka mon U Blei bat klem ka mon jur ki kemi ki kpa soitan wong ya syakmat yo pi du no siusi ban ong ki don ki samla ki basngap ya ka suru soitan ki ba ya syakmat ban Jingkyntiewkurim ya samla iba U Blei ummon ya ki bat kim yo ka jing monjur na ki kemi ki kpa ka jingmi kalong ba ka ying jong ki kanom suk kanom kemen bat kala ban om ne ru kabalai pat hang ne kalong kadai ban don ka jingieit na baroh arngot kadai ban don ka jingieit na baroh arngot ka ktin jingieit kalong ka bangi snyau tenat ban yo snyau ya ka bat ha ka ktin U Blei nongkong korin khat lai lenong ka jingieit ka tam ya baroh kidon bon ki samla ki bam seo tho ya ka ne ka ktin jingieit ya ka jingmut basisha jong ka ktin jingieit ka ne ka pensisha na ka jingbam ne ka long yeng ka long sem ka jing jot jing pra jong ka long yeng ka long sem ka ktin jingieit ka mot ka bale action kata ka bale ka de ka ba pynpaw da ki ktin ha ka bangi kren ki ktin yero ki ktin ki ktin sbun iwei badru habangi pynpaw da ki kam habangi ais nyau ba habangi yarap habangi yamap ya ke jingduna ke jingtelot habangi sumar bat ngi pikir iwei pat kidon ki samla ki baya kendu hakasin ka banengkong le se la banong haki jingiseng haki jaka bayap breu lene haki jingkhawai lene haki jaka pule lene haki jaka trai kiba ibha bat imon ya kiba ya ibha bat mon iwei pat bat ki perkhat bakila ya iwei pat kum tau shenrang utarwano bat ke kanthai ke pediang no ban Jingkyntiewkurim tenrain da kila ya Jingkyntiewkurim katto kan nepor kila pleng ba kam dei ka jingieit bat ka Jingkyntiewkurim jong ki kamlong ka basuk ka bakmen bat ka poi sedu uput baki ya Jongklat kadau kalong namar bakidon arjat ki jingieit ki prasamla kawai kalong ka jingieit ka bam shisha bat kawai pat kadai ka jingieit ka ba shisha ka jingieit ka bam shisha kadai kata ka ba pensyong nong rim ka ba nengkong ka ba pensyong nong rim ya ka ba shabar
Ka jing pensyong nong rim ya ka basyabar, ka mut ka jing pensyong nong rim ya ka jingi tenat ka dur khmat bat ka met ka phat. Jong ita isamla. Baru namar ba ita isamla le se ilong ibastad bat iberiuspa. Ngan keli ya pi ka ne ka jing keli ki prasamla. Haba pin jit ya isamla ban syong kurim. Kay kaba pin pej nangkong hato ya ka durne ya ka jinglong ne. Udon way rang ba ubaong bangide ban pej shwa ya ka dur wong om ya ka jinglong. Namar ba uong ya ka dur mla syuban penkela kadba ya ka jinglong pat dangla ban penkela. Kata kade ka nia jongu. Hanrei ngan ong ya pi ki prasamla ki prabangit. Ngam ya manjur ban ne rang ba. Namarba ngan ong ya pi baroh nengi ki bawan long breu syakane ka perthai ngilong ki babha breu halaga jong kedur ka bau blei ula thau yangi. Ngide ban snew serong ya laga jong kedur ka bau blei ula thau yangi. Mdoni weiru besnew breu. Bat ka weiru ka ba phla ki prasamla ka long blei ai hanga pi ya ki khmat ki ba phla. Bat kata ka jing phla ki khmat ka long ha ka jing pej ye samla ngi ya per iway na iway pat. Ladangi kisenrang ngi don ka ju kar kompek tang ya ka kantay, tingin ya kini tang ya ka way ka samla kantay. Kumjuru ki kantay lada ki don ka ju ki khmat kar kompek yaw samla senrang kin ya kini tang ya way senrang. Hanray namar mangi don kar kompek kabaya per hakikmat. Kumta isamla ibamon bat ibha iway pat immon im ibha bat kumta terter. Nangta kaway pat kalong kaba pensyong nong rim na ka jing kwa brai kado. Kata kadai ka jingieit ka bamsisha. Kaway pat. Ka jing kwa brai kado ki prasamla. Kadon hau senrang bat kadon ha ka kantay. Ka jing kwa brai kado kamut ka jing kwa ban penhun ya kado la jong bat inoy samla. Kaperthei kehikai ka jingieit basisha kadai ban sedang. Na ka jing penhun ya kado kabamut hi kaperthei kehikai bakadak jong ka jingieit ka basisha iway kadai ban pynpaw da kaba ya ieit bat ban penkut ha ka jing snobha ban penhun ya kado. Kidon ki samla ki baong nga syo jingieit ye itoy samla. Hanray kata ka jing syo jingieit jongki kamday kabada ieit sisha. Hanray kadai ka jing syo jingieit ya ka durkmat bat ya ka met ka phat namar itay samla ilong iba bhabriu bat iba biang ka met ka phat. Ba pintip ba ka jingieit isamla jongpi kamlong ka ba sisha. Hanray kadai ka jingieit tang ya ka dur bat ya ka met. Day tang ladai tay samla jong pi iyai dawa. Ya pi ban ya ieit bat ban penhun ya ka do. Kane ka jinghikai ka perthai ki prasamla kamlong ka basisha. Namar ba ka jing ya ieit haswa ban syong kurim. Bat ka bakut ha ka jing pensnyo baha penhun ya ka do. Kamday ka dak jong ka jingieit ka basisha. Bat kam wanra ya ka jingkmen ha ka jing syong kurim hadin. Kumta ladaw senrang udawa ka kantay kadai ban kantay. Badro lada ka kantay kadawa senrang uday ban kantay. Ka jingsong kurim ka ba kementam. Kadai kata ka ba usamla bat ka samla. Ki ap bakin yele ieit bat penhun ya ka do tat hadu banda pendep ya ka Jingkyntiewkurim ka ba don Burom. Kata kamut kum ki Kristan, kamday bandon ka jingiele ieit, bat ka jing penhun ya ka do, haswa ban ya tho syong kurim don Burom. Nang tangin po siya kane ka jingieit ka basisha. Ngila dapay ikito ki jingieit ka bamsisha, arteli kimat bat menta ka jingieit basisha. Kaktin jingieit ha kaktin krik, kalong ka barius pa shibun ki jimut. Nginya pej ikini ki jingmut kawai kadai ka storje kabamut ka jingieit si ying sisem kawai pat kadai ka filia
kabamut ka jingieit paralok, kawai pat kadai ke eros, kabamut ka jingieit samla, kabakut haka jingelong kawai kadok. Kawai pat kadai ke agape, kabamut ka jingieit U Blei, kaba U Blei ieit yang ngaya pi cispa na cispa bat u klembu kendon, langi baha langi snem ieit yangi, ho yu isi ya kapop, kabadon hangi habangi le pop persya yu. U Blei u kuat ya pi kisamla, bandon ke jingieit iwei pat, ban sedang na ka akape, kata na ka jingieit Blei. Kata kamut pindai ban ye ieit prasamla iwei cispa na ka cispa, kamdai ban no siliang kata rejur, bat pindai ban ieit iwei klembu kendon, wan lai samla jong pi idon ke jing telot bat ke jing duna. Nang taru ke jingieit hapdeng jong pi kisamla kedai ban bot sa ke filia, kabamut ke jingieit jong pi kedai ban long ke bajantam, close friend, hapdeng jong pi arngut. Nang ta kadai ban bot sa ke eros, kata bapin ya ieit iwei pat, kaban kut haka jingelong kawai kado, bat kane kan wan hadin bapila pendep, ya ke Jingkyntiewkurim ke badon Burom. Nang ta pat, kadai ban bot sa kane ke storje, kata ban ye ieit ching sisem, kata mut nda pila ye shong lang, bat hadin le sen nda pila ye don kun don ktim. Lada ka jingieit jong pi, iwei pat, ki prasamla, kasdang na ka akape, kata pynpaw sya ka filia, haka bapila ban ye ieit iwei pat, kum ki perlok ki bajantam. Bat kene ka akape ka jingieit Blei kan sensyar lene kontrol, ya ke eros, kata kan sensyar ya ke jingkwa brai kene ka do jong pi. Bat pinlait na ka jingiehap samla, nrai pynpaw sya ka Jingkyntiewkurim ka badon Burom. Kumbau Blei kwa ya pi ki samla, bat kane kan lam sya ka storje, kata ka jingieit siying sisem, nda pila ya syong ya salang. Kawai pat kamat hang ni, ba pynpaw sya ka Jingkyntiewkurim badon Burom, ka banga kwa ban kedeu hang ni kalong ka jingyalang samla. Ka jingyalang samla haswa ban Jingkyntiewkurim kalong ka badon kam hadu kata-kata. Habanga ong yalang samla nga mutang yikito ki samla ki bala seo tu syai bakadai ka manu Blei ki ban Jingkyntiewkurim ya inoi samla bat ki bala yo ka jing manjur dau kpa bat ka kmi jongkin bat na baroh arliang yeng bakin poi sya ka Jingkyntiewkurim badon Burom. Kamde ya pi ki samla ban yalang samla klempat syai ya ka manu Blei badro umpadai ban yalang samla klempat tip ukpa ka kemi bat klempat manjur na ka yeng kesem. Nama lada pi yalang samla klempat tip ukpa ka kemi ki bah yeng hasem pimnot ban ye Jinghikai hapak lene haka jaka badon briu pimnot ban ye Jinghikai haka yeng ka badon briu Nrai pihap ban ye Jinghikai haka jaka ka bekenja syaki jaka klau bat pihap ban ieit na ki jaka ki bamdon briu teu soitan u bestat u besian u bodin ye pi bat daula bodin ye pi haba pidon tang arngut habam don briu u pensho ye pi ban yahap samla haba pidon tang arngut namar ka jingkwa brai ka do ka jur pin yahap samla klem snyotu bat pin sa babi hadin bat pin sedu ya ke Burom, ban poi sya ke Jingkyntiewkurim badon Burom ban pendon Burom ya U Blei, ya ke balang ya ke yeng kesem, ya ke kur ke jait bat ya ke long ren yeng ke jong pi. Ke jingyalang samlak ha ke beri klempat tip ukpa ke kemi, ki bah yeng hasem. Ke long ke wei pat ke dau ke ba penlong ya ki babun ki kun samla, bab kimpoi sya ke Jingkyntiewkurim ke badon Burom. Kadon kam ban yalang samla, kenang bepintip bat itu iwei pat. Ngamut ya ka jing itu ya ka basyabar, pi itu iwei, nrai ban itu ya ka basyapo. Ya ubriu basisya jong isamla jong pi. Haka jing yalang samla pinla ban itu iwei, hatoi tai samla jong pi long iba domriang, ne iba jamnut,
hatui long iba khamnap ne iba sebun hatui long iba ieit U Blei ne ibam ieit U Blei hatui long iba yaisha ne ibam yaisha nangta ka jingyelang samla ha ka jingyelang samla la da pilap ya ka jingduna iwe pat kadai ka por ka ba pidai ban penbai ya kata la da pim itnat le si hakikin hakikam ha ka jinglong jingem kalong ka badai ba pin kedeu bat penbai ya kita ka jingduna iwe kren bai da ka ba shine namar bat la da pim kwa ban pelut ya ka jingim jong pi bat itai samlai ba pim sneu tenat ya ki ktien le ne ki kam le ne ka jinglong ka baha ban ya klat shwa ban ya shong kurim nangta ka jingyelang samla ka deru ka por ba pin ya kren ban tay ya ka long ying long sem ha ka liang ka do don shibun ki jing don kam ha ka long ying ka long sem ha ka liang ka ba kenjaman sim kum no pin tay ya ka long ying long sem ka ba bha ka ba miat ka ba scam ka ba blei umon usnyo bha na ka benta jong pi anda pila pendep ya ka Jingkyntiewkurim ba don Burom ha ka jingyelang samla ki pra samla kan mau ba dei ban ye shong kai tang haka jaka badon briu hapak lene hayeng ru badon briu kat bala de ban kiar ban ye shongkai haka jaka bakenja neki jaka bam don briu knang ba pin laj naka jingya hap samla bat ban pinom du ya ka Burom kan mau ban pelong yau Jisu Khrist updeng ka jingyelang samla ka jongpi kawai pat kamat kalong ka Jingkyntiewkurim ka badon Burom Hebrew khatlai sao ka ktien U Blei ka kentu ye pi ki samla to ka Jingkyntiewkurim kan long ka badon Burom hapdeng baroh ka ktien don Burom ka mut ka ba kordor ka ba don ka dor ka ba bahabat ka ba itnat kumta ka Jingkyntiewkurim ka ba don Burom ki para samla kamut lene kam theo shwa ya ka jingkhawai bat ya ka riam ka bet kumba bon na ki samla ki perkhat shwa ya ka jingkhawai dawai bat ya ka riam ka bet Hanrei ka Jingkyntiewkurim ka badon Burom ka mut lene ka theo ba omde ban yolok lene ya hap lok ha ka bari shwa ban ya tho shong kurim ki ong ka premarital sex ka bamut hi ka jingla jong pi ki samla ban rikot ya ka jinglong samla tat hadu ka sngi jong ka Jingkyntiewkurim jong pi nangta ka ktien U Blei ka hikai ha ka jugut khot ka ong ka jingthia ka bam da bit ngit ka bamut ba phi ki samla phim dei ban pentingit ya ka jingthia ha ka bare ha shwa ba phin ya tho shong kurim don Burom badru hadin bala deb ya tho shong kurim namar ba ki to ki ba ya lok ha ka bare ha shwa ban ya tho shong kurim don Burom bat ki to ki ba ya lok extra ngala ban ong na lor bala don ka lok ya tho U Blei unyo bakalong kabatngit. Namar baka jingieit hapdeng itai badang long soti. Bad itai iba yolok hakabare kam kutshu. Namar iwei la pentingit no ya ka jingtia. Kabamut hi pi ki samla. Pidei ban riko ya ka jinglong samla. Tat hadu ka sngi jong ka Jingkyntiewkurim jong pi. Ka Jingkyntiewkurim badon Burom. Badru hadin bala deb ya tho shong kurim mdei shub andon extra shawai pat shushu nrei de ban yaine tang arngut hi bad omde ban ailat yano ru bandrung pedeng bandrung ha pedeng jong pi arngut U Blei unyo ya gitu kiba yolok ha kabari haswa ban ya tho shong kurim don Burom bad ya gitu kiba yolok extra na lor bakila don kalok kiba aurea bad kiba klim Bad U Blei unsaai bainong ka jingyap rom riu arpulai. Kata kamut ka jing penyeklat ka bakado ya ki briu na U Blei hadin ka jing bishar ladangi yap ngi klat na ka pertai klem kela ka bamut. Kan mau ba kano ka bangi le ha ka bari wala da ki briu kim yoi ki bahayeng kim yoi hanrei U Blei u yoi bad unsaai bainong yang ya pi katkum ki jingle ki jongi. Lada kawan ka jingpen shoy ban ya hap samla ha kabari haswa ban ya tho shong kurim bat ban ya yaj extra wat habala don kalok kaba pidei ban le ka ktien U Blei ka ong Jacob sao nyo ban pen ko ngo yeladi ha Blei bat ban yele persya ya usoitan
Kabamot ba pimde ban ailat ban penbernia ya ki jing pensoi ha ka donot ka jong pip. Ban om penbernia ketien perang ki ong entertain. Ya kita ki jing pensoi. Nuksangan ay pinau Joseph. Lada pipuli kitab Genesis lai pukundai henriu. U Joseph ong ke Bible u deu samla u bab habriu Bat habau don ha ka yeng u Potiphar. Ke tengau Potiphar ke dekat ke bahnyau. Ke yatu ke Bible ke syat ki kmat hau Joseph. Kabamut ke yap mat. Lene ke mon yau Joseph. Kumta ke pon ke pa. Penbor yu ban yahap lok batka. Ban ladau Joseph u kongo ya ke jingkwa jong ke lok u Potiphar. Ban penhun ya ke jingkwa brai ke dok jong ka. Long khut su kum samla. Bat kum juru ke lok u Potiphar ke la klim yau Potiphar. U lok trai jong ka. Kumno Joseph u jubab ngaseu tenat ha ke dekat ke bahnyau pra ke lenong ke balai pekundai. Wong kumno ngate ngala ban le ya kane ke babeman bat ban le po persya U Blei. Kata ke dei ke jingieit persya jong u Joseph ya ke jing pensoi lamba ke lok u Potiphar ke bau soitan u pendon kam. Da ke bau semla penberngia bat ailat ya kita ke jing pensoi ki jong soitan lamba jong ka. But kebaar par ke ketien U Blei ke ong nongkong Timothy puar ke kentu ye pi ki samla ke long ban pet yap na ke jingkwa brai ke jinglong samla don sibun ke jingkwa brai ke jinglong samla but ke wei ke long ke jingkwa brai jong ke ne ke do ke bayadei ha ke jingedei ban penhun ya ke jingedei ha pedeng kentei bat shenrang but ngan peni biang ye pi na ke nuksa u Joseph hakane ke dekat ke balai pekun sipel hadu kan ke lenong ke balai pekundai ke ketien U Blei ke yatu ke tengah u Potiphar ke wan ke yai wan hau Joseph bat penbor yu ban yahap lok bat ka ban penhun ye ke jingkwa brai jong ke do ke jong ka ban penhun ye ke ta ke jingkwa brai jong ke do ke jong ka hanrei u Joseph u kentai bat hakawai ke sngi ong ke Bible ke labat yu da ke bor. Hanrei u Joseph u pet yap. U ye ke jany ha ke kti jongka. Kata u Joseph u pet yap na ke jingkwa brai ke do. Bat semla pentengit ye ke jinglong samla ke jong u. Tat hadu ke sngi jong ke Jingkyntiewkurim badon Burom jong u. Badru uklem penklim ye ke lok u Potiphar. Namar bau ieit bat shepting U Blei. Namar bau Joseph u klem le pop U Blei. U ieit bat shepting U Blei. U Blei ula kentiu yau Joseph Halor ula ayu ke kam ke behe hari Egypt hapo usim de u Joseph. Bat U Blei ula airu yu ke samla ban Jingkyntiewkurim ke samla ke bahabriu ke kyrteng ke asenat ke kun u Potiphar u lengdo. Pila ban sem Genesis sau puwele nong ke dekat ke basau pusan. Ban long ke tengah jong. Ledeng ngi ieit bat shepting U Blei ki pra samla. Ngi dei ban riko ye ke jinglong samla. Tat hadu ke sngi jong ke Jingkyntiewkurim badon Burom. Bad U Blei unsa ai ye pi isamla. Iba pimon pikwa. Iba dei kat kum ke mon ke jong. Bad un kentiu ye pi pin kiu hakiliang baroh jong ke jingim. Pin yok ki kam ki jam. Pin roy pin man baha hakamet hakamensim. Bat ke bekadu hang ni. Ban poi syekane ke Jingkyntiewkurim badon Burom kalong ke Jingkyntiewkurim. Ke Jingkyntiewkurim. Kibabon ki samla kim poi syeke Jingkyntiewkurim ke badon Burom namar ba ki perkat syua ye ke Jingkyntiewkurim bat ye ke riam ke baik kumbang laong haswa. Namar ba ka jinglut ha ka Jingkyntiewkurim dawai. Bat ha ka riam ka bet kalong ka ba bon ki don ki kmi ki kpa bat ki kon samla ki bam seo kot bor ban pelut. Kumta ki kmi ki kpa kim pen slur ye ki kon ban poi se ka Jingkyntiewkurim badon Burom bat ki kon samla ro kim poi se ka Jingkyntiewkurim badon Burom. Ka Jingkyntiewkurim kamlong ka badon kam ki pra samla bat amdei ban bu hakmat ye ka Jingkyntiewkurim ha ka Jingkyntiewkurim. Mderu ban perthubut
yakiwei haka jingkawai shongkurim. But lada kawai ru kam leilei jadi tangkasya hatu kambiang ki prasamla. But amde bandon ke competition haka jingkawai shongkurim. Hakiwei ki benta ke jingim don kam bandon ke competition. Haka jingpuli don kam ke competition. Lada kiwei ki pas baha first division. Ngide bandon ke competition bangade bantam yaki. Haki kam ki jam lada kiwei ki roy ki man baha. Ngide bandon ke competition bangade bantam yaki. Haka jinglong mensem de bandon ke competition. Lada don kiba klan ke jingieit bat kiba im ke jinglong mensem. Ngide ruban kuak kumta. Lene bantam yaki. Nrei haka jingkawai shongkurim de bandon ke competition. Lada kiwei ki kawai shihajar ngangan penrit arspa. Lene shispa. Lene kat kabor kabangila ban kawai. Lada kawai ru haka jingi tho shongkurim day ban le kat bayo. Bad day ban penrit ya ka jing kawai shongkurim. Bad lada pi kawai ru snyo bahawat shepting. Bad wat kuslai yo kamdap. Ka ktien U Blei haga gospel ka jong yonis alanong iwe ka dekot terter. Pi sepule ka tu suki hayeng. Kaya tu baka don ka jingkawai shongkurim ka badon burom hagana Galilea. But hakane ka jingkawai shongkurim badon burom kini ki samla kila khot yo Jisu ya ka kemi ya ki sunran nalor baki khot ki bahayeng hasem ki lok ki jon. Kadba ka jingkawai kadang yat kendit kensan ong ka Bible ka wan ka lut no. But ka wan ka long ka badon kamba. Hakano ka jingkawai snobha. Syakitai kiri Palestine. But kane kawan kadai kabala shna Kyrpang na kabenta jong kano ka function. Lene ka jingkawai snobha. Kinong peniai ya ka jingieit shongkurim kila kulmangar. Namar bala lut kawan. But namar ba kinong wan bam siya ka jingkawai shongkurim kidang bun. Bat kila pentip siya ka kemiu Jisu. Bat maka pat kala pentip siya u Jisu. Badu Jisu la hukum ban pendap ya kita ki prateli ki kra bateli de ko Bat kata ko haki prateli ki kra ka kela wan. Bat kawan ka bau Jisu penkela. Ka kambang shibun siya. Ban ya kawan ka bathet na yo. Kumta kamdon ka jing deko ha ka jing kawai shongkurim jong kini ki samla. Bat ka yeng ka sem jong ki ka light na ka jingja burom. Namar bau Jisu udon ha kata ka Jingkyntiewkurim badon burom jong ki. Ki don ki long ying long sem. Ki don ki samla. Kiba ja burom ha ka jing kawai shongkurim. Let's say ki klet ban khot yau Jisu nongkong. Haka jing shongkurim jongki. Kumta haba pila penbaik ban yatho shongkurim hapdeng jongpi arngut. Kabanengkong siyo baha ban khot nengkong e yau Jisu. Ong yau Jisu wan ban don lem haka jing kawai shongkurim jongi. Bat habau Jisu don haka jing kawai shongkurim jongpi. Ki kamba kinjia. Haka ba kaja ka do ka jenta bat ki jing bamdi syakin omlut syuk. Lano hakato gopor namar habadon u Jisu ki kamba kijia bad pin light na ke jingja burom ti kini kilong ki benta ki banga kwa ban wanra hakmat jongpi ki prasamla ki prabangai na ka benta ka jingmentoy jongpi bad na ka benta ka burom ka jong blei ti to blei un yarap un kerku yapi ki prasamla ki khon jong ka balang ki kemi kiba bangin snyo tho ikane ka benta ka badon kam ha ka jingim jongi namar ka shongkha shongman ka de ka badon kam bat ka long ka shongkha shongman ka de ka balong permanent ka bane junom ka bamla shuban ya kelyang lain no stang ki daw ki bamla kia te kumta kini ki long ki jingai jingmut jonga khendiat na ka ktien U Blei lada pi kongo ban bot ya kene ke jing ai jingmut ke jinghikai hakaba U Blei kwa ya pi ban poi baroh syaka Jingkyntiewkurim badan burom pynpaw da ka batikna
da kaba pi bot ya kane ke jinghikai kaba ngai ha kane ke por te to bleun kerku ya pi ki samla baroh pynpaw ke Jingkyntiewkurim badan Burom ha kaba pinbu nang kong U Blei ke jingim jong pi bat pinbu ya kita ke Jingkawai bat ya kariam ke bet syadin pan pendon Burom yu ha ke Jingkawai shong kurim jong pi to bleun nang kerku ya ke good news jong ke jingiseng samla sinot sngi lamba kene ke program man kapor kalong ke jingkerku na ke bynta kiba pej bat kiba kmi kene ke program bat ngengej U Blei kerkuru ha kene ke por lamba kene ke program ke Kyrpang ke bala penbej de ke good news committee jong ke jingiseng samla sinot sngi ti U Blei kerku ya ki aka baroh U Blei kerku ya ke tien ke jong u na ke bynta ke Burom jong u amen tongin ya penwai ko pa jongi ubah beneng ha kene ke por ngi wan ha khamat jome kerku ya ki bynta baroh jong ke jing syakri ha kene ke program kerku ya ke tien jome ke bala bet ha pedeng jongi oi kerku ya ki kon samla jong ke balang jome hari kasi jaintia ban ha baroh kene ke jela ke jongi U Trai Jisu ha kene ke por baroh mekwa yangi yaki kon samla bakin poish ke Jingkyntiewkurim badan Burom yarap yaki bakin poish ke ni ke thong bat hoi kin bot yaki Jinghikai ke ktin ke jome bat U Trai men yalam yaki kin wat yakamon ke jome habaki wat yakamon ke jome mekin yakandu ya isamla iba memon ba mekwa try kerku yaki ktin ke jome ha ka bawai no tu airu ke jingieit ke jong Jisu Khrist U Trai jongi ke jingieit ke jong Blei pa na bom jukut ke jingislok ke jingpentken ke jingpenchai bor mun sim bakot ai bakene lai hawe Blei kin sa bat baroh ki kon samla jong ka balang ke jome hakari kasi jaintiam bat kumjuru U Trai kan yai don rengkat bat kene ke good news program hoi ke jingiseng samla KJP sinot sngi bat lamba ki program babon nadu menta syaki bom jukut ru kini lai U Blei kini sa baroh ki ba pej ki ba kmi kini ke program menta syaki bom jukut ru amen